Ngaperlok kene ka wei ka jingjia ka bas ngocer ke tam hasla jong kene ka berthei. Ompat judon kumune ubri hasla jong kene ka berthei. Hado hendrusen ki doktor ki ong ba ulayap henre. Hado hendrusen uki imbiang na ka jing ti ayap ku jong o. Kene ka de ka jingjia ka ba la jia sisa ka jing im jong wei ubri uba ka teng Ismail Ajaji na keri Tanzania Afrika. Hakasen ka banangkong u Ismail kat ba udang tre kansan uyap kum ka jingyap accident kelempoi perkhat. Kala rai u cha hospital ki doktor ki ong ba layap henre onda kilmut ban letiap u uki imbiang na ka jingyap ku jang u. Bat kane kala pengkemen ya ki para marjan marpa cha u marba ubri ubalayap ulek hibiang na ka jingyap. Haden kata ulio ka jingpang malaria ki doktor kala pemna ba ulayap labu ya u ha kofin henre ha kapor bala pengkre ban letiap u uki imbiang na kata ka jing ti ayap ku jang u. Bat kane kalam kendit yaki paiba umno ubriu balayap la asen uki imbiang. Pada kesen ka balai kejing jia accident ha kejing im ku jang u. Haden kejing accident uli yok pang ko ama ulo tia hau bun ki banai hajing tia om ki shu kamen. Andai haden nang ta ki doktor kila declare ba ulayam. Andai hakane kesen ka balai ru uki imbiang nak ta kejing ti ayap ku jang u. Bat kane kala pengkedit bat penting ru yaki paiba. Hakasen ka basau usyapu ha upseng. Ki doktor ki pepena ba ulayam. Labu ya u hakajaka bu mediam. Hado lais ngi namar ba ki jo i ba une ubriu uyap siap ba ki imbiang. Unta ki labu yu hado lais ngi hakajaka bu mediam. Yo lesi unsa ki imbiang. Ndre hakane kesen hado lais ngi ki doktor ki yo i ba ki shu nakta ki jing thiap ku jang u. Kunta ki long ba une ubriu ulayap khaddo. Ndre hakane kesen ru uki imbiang na kata kejing ti ayap ku jang u. Pada hakane kesen ki breu ki lamut dur ba une de shu breu. Ba une yap shu dalalai ru. Ba une dei uksuj ba wan na ka weipat ka parthai. Hakejing dia ka basan laong ba u hap hapo jong ka wei kat tangki toilet hang taru ki lapmana ba ulayap henre hakane kesen ru uki imbiang na kejing ti ayap ku jang u. Bat akasen ka banriu kalong ka bacer hitam hak jing im jong une ubriu ki pajba ki basyapting bat ki babitar hadu kata-kata ya une ubriu namar ha bun sen uyap bat bun sen uki imbiang na kejing ti ayap jong kumta ki pajba ki larai ban penyap jubor ya une ubriu takaba thangi dakading hakaying ka jong u lengkat bat udon hapo jong kaying henre hakane kesen ru uki imbiang na kejing ti ayap ka jong long ba hadu 90% kemet ke jong u labam keding ndai kataru udang ki imbiang na kejing yap ke jong u. Haden kine kejing jia baro ki paiba hasinong kila syapting ya u ki ong ba udai ubriu ba omla ban yap shu dalelei. Bat nadu kata kapor une ubriu u im marwei urep ban yo bam yo di hendrei udang syania ha ublei ke ba ulaong kalong kejing hikai yang ni paro imha wat lada don kejing e bu ya ubulai hakle bat phim dei ban penjingjar ya kiwei namar bunsen ke e kabajia kamdei tang hakabor jongi kene kedai ka story kejing khalem kejing im jong Ismail Ajani ubri ubal pembena balayap hado hendusen henre uki imbiang na kejing tiap jong hado hendusen.